Sam bashipau. Balai ba me yang jengai atrai. Balai ba me buri yalade haki por ka jinjar. Haka jing sarong jongki baman ya ubaduk la be ben sat. To ai ban pengat ya kihi hakita ki but ki ba kilat hau. Naba ubaman ukren kraw ya ka jing kwa ka donut jong u. Bat ubakwan ukentat bat unyoben ya utrai. Ubaman hakajing sarong ka khmat jong u uong umwat ki jengmut jong u barok kilong don ubleken kilenti jong u ki scam haki por barok ki jing bishar jong me ki shajrong palat ya ka jing khmi jong u ya kita kinong ya le persha jong u barok upersad haki uong halaka donut an penki yanga halakarta ngan long haga jenjar kasuntur jong u kadap da ka batim bada ka syukur bada ka ba ban ben hapo utle jong u ka don ka jing snew bat ka jing baman usyong haki jaka apthap jong ki snong haki jaka kendong usyono ya ubaloi loi ki khmat jong u ki pet hari persya ya ubarangli u apthap hakendong kum using halaka krem u apthap ban kem ya ubaduk u kem ya ubaduk haba u ring ya u halaka jar udem ngon te kita kiba rangli ki hab da kiba khlanjong u ong halaka donot ublei ula kletno uburi yalaka khmat unum yo i yaka lano ru to yang atrai a ublei to ra yalaka kti wat klet ya ubaduk namar balai ba ubaman unyoben ya ublei bat ba uong halaka donot menom wad yaka melayo i yaka naba mekmi yaka jing snew bat ka jing le dusman ban syem yaka halaka kti ubarangli u IT yalade hame mela julong unong yarap yaki khon sweat to pen ken mame ya ka sangti jong ubaman bat uta ubre basneo to wat no yaka jing baman jong u hadu bamem syem shu utrai ulong sem junam ki jaj ben reu kila yabdu no nakari jong u atrai melayo sngo ya ka jing kwa jong ki bajam not men pen kre ya ki do not jong ki men pen sngo ya la ka skor ya ka ban bisyar ya ki khon sweat bad ya ki ba laban ben khnang ba ubreu uba naka khando onum yo long uba eating shu piju yam piju ut ha utrai sepang ki jing jar bat ki jing so si jong pi na ki shispa teliki shispa san po teliki Salm ki badan ha ka ktien jong play ki badan ha ka Bible ki bon na pleng jong ki de kita ki jing rai ki de kita ki jing duai badab da ki jing ut la ne badab da ki jing yam ne ki jing kaang ha utrai ka kentien ba penon kam ha ka ktien pareng na ka bentakum kini ki jaj Salm ka de ka lament ka pamut ka jing ut ka jing yam ka jing kerpat ka jing kaang haka Matthias but haka Gospel Marcos ni pule ba utrai Jisu ukang ablay jonga balay pamela ino yanga utrai Jisu upudon kam ya ka Salm ba arpu ar kabadai ka way na kita ki judge Salm kibadon kita ki jing ut kibadon kita ki jing kaang sya ublay nalor gini ki Salm don sa ka jing rai sosen lamentation
kabadai ka jing yam jong unong tho jong katu kakot ka jing yam jong ha utrai habala penjat ya ka Jerusalem ha ka kti jong kinong Babylon namar ki pop jong ki khon Israel ni syam ya ka jing ut jong ujub ha ka lenong balai jong ka kitab ujub haba uyam haba ukang namar ba umtip balai baula mat ya gitu ki jing jung balai baula mat ya kini ki bala wan ban pen kthang ya ka do no ju la yap ki khon bala du ki spa ki phau ju ni syam hakalenong kabaningkong jong kaningkong Samuel dukhat bakhat ar hadu khat san ni syam hang tu bakahana kayam ka ut hakmat utrai kata ka jing yam jong ka kata ka jing ut jong ka hakmat utrai ka penlong ya u eli uling do jong utrai ban pen perkhat yu ba imat kani ka hana kalabuat henry em hakatu ka por ka duai ka yam ka kaang cha utrai nakamta bakan yok khun hakal nong ka baningkong jong ka Ruth dekat ba arpau ka kitab Ruth dekat ba arpau kal nong baningkong ka Naomi ka kerteng ka bamut sngutenat ka ong ba dei shu ban khot yaka ka Naomi khot no yaka naka mara ka bamut kthang namar ba kala yo mat ya ka ba kthang na utrai haba kala yo mat tang ya ka nem snil tang ya ka jing pet na naka shnong jong ka shari Moab hanrei habala poi hari Moab ayap ulok bar hadien balaya tho shongkurim ki khun chenrang jong ka bara armut empat yok khun ksio ke yap bara armut ki khun chenrang kala mat ya ka jing thang mat kala ong khot na nga mara kini gide kita ki jing ut hakmat ublai haba bu re kimde kita ki jing khnyum hakendong hangno em kide kita ki jing ut kita ki jing kang kita ki jing yam hakmat ublai but niat hu hau nyat hu ha ki para breu kini ki jing ut kide kita ki bangi ni ong ha utrai atrai kane la ja ha ka jing em jongi but ni ong ha u sipang kita ki jing jar jongi sipang kita ki jing thang ibala wan ha ka jing em jongi ibala wan ha ka jing em jongi shimet lane kita ki jing kita ki jing thang kita ki jing jar ki bawan ha ka riru ka sam ba shi phau kane ka de ka ta ka jing duwai ka ta ka jing ruai ka ba une unong tho sam ula duwai ula ruai ula ya thu ha ublai sipang kita ki jing jar jung u ki ba thang ki ba ula yo man ha ka jing em jung u ke ba ka ni ka sam ka ba shi phau ka hikai ke ba ka ni ka sam ka ba shi phau ka pen kan mau yangi ka baning kong haba ki jing ki ba jur ki wan ha ka jing em jongi ngem la klem dak thang do not bat ngem la klem dak kli jing kli bat klem dak ang ha ublei kita ki jing kli kim dei ki jing len ya utrai bat ka baar ke ba ka sam ka ba shi phau ka hikai bat ka pen kan mau hangi ka dei bangi dei ban tip ba kini ki wan ja ka jing em jongi dei namar ka pop kini ki jing kini ki jing thang
kini ki jing jenjar ki wan long ha ka jing em jungi day na mar ka pop mar ka balai hapreng kita ki jing hapreng kita ki jing keli ka sam bashi phau ka hikai bat ka pen kan ma ngi bato ngi nyai shania ha utrai ka sam bashi phau ngi i saungot la ne sau kan hon ban kong dai unong tho u tho sha u blai sipang kita ki e baro u ya thu hau blai sipang ki baman sipang kita ki balle snio bat ni syamro ya kita ki baduk dan kita ki barangli le se uni unong tho sam udai uwei na pedeng jongki kasam ba shi phaut khot baning kong balai ba me yang jingai atrai balai ba me buri yala de haki por ka jinjar ka jingkeli habala mat ya ka jinjar ba khthang habala mat ya ki jing ki ba khthang ba ki bala jur ka jumi ki jing duai ka jumi ki kintin jumi ki jing keli ki ba kum kine balai atrai me jangai balai me buri yala de hapreng kum kini ki jing keli ki don ki ba lenno ya utrai haba ki la mat ya ki jing ba khthang kum kine ha ka jing em joki henry haba keli ya kum kane ka jing keli kam dai ka jing len ya utrai kane ka jing keli kam pen pau ya ka jing bam nget blai jong unong tho jong kane ka sam jong une unong keli pan ban ka pen pau ya ka jing snow long marwe habawan kini ki jing habawan kini ki jing jinjar ha ka jing em jong le se ha uni usnem ubala let no phila yo mad ka jing jinjar ka ba hadu kata ka ba pelong ya phi ban keli kum kini ki jing keli le se ha kini ki singi ki bala let no phila ngam ha ki jing ya ba phimla ban batai sho balai ba ki wan phila ban snok tilang bat une unong tho jong ka sam ka ba shi phau ban kali balai ba me jingai ablai balai ba me jingai atrai balai ba me buri yala de hakum kini ki por ka jinjar in pai mata shi khot ba ar ter hadu khat wei hang tu ngi yo ya ka jubab balai ba mi kum kini ki jingkeli balai ba mi kum kini ki jingkeli ngi pet khat ba ar hadu khat wei namar ki breu ki bariu spa ki breu ki bodon ha ka bor kim ken mau ban shep tieng ya ublai namar ka jing sarong namar ka khwan ka jing mut sniu ki kambaman ki ong ba umdan blai ki ong ba lada don ro on bishar ki ong ba lada don ro onum yo i ki ong lada don ro onum wad yaki ki syukur ki ban ben ki le sniu ki penyap ro kini kita ki baman manu kita ki baman ngimla ban len ba kan ka perthai ka bangi ngi em menta don kum kini ki brio ki baman wat hakan ka sor bangi sa mangi wat hakan ka snong bangi sa mangi ru ki don ki brio ki baman ki
keren sarong, ki lek sarong, ki ban ben, ki lek klet yu blay, kim shep ting yu blay, ki thok ki syukur, ki lek kat kabaki mon. Dan amar kata mi kum gani ka jingkeli, balay atray, si ay medon. Hendai shwa bangin kadau kti siya way, shwa bangin kadau kti siya ki way. Ni day ban pet ya la deru. Yo le se day mangi kita ki baman. Le se ngila nang bhawan buri ya ka jing sarong jungi. Ngila nang bhawan buri ya ki jing khwan jungi jing ki jing mut sniu jungi. Ki kambaman jungi. Le se shabar te pa bangi wan je sengi puli Bible ngi rai ki jing rai. Ki bas sotenat. Henry shalendat pat ngi de kita ki babaman. Le se ngi ong o ngim tu si kror ar kror. Itu tang si spa, itu tang si hajar te. Ngim bam daki kror. Ibam tang daki spa, tang daki hajar te. Ublay usong tho, ublay yoi, ublay unum bishar. Ni syukur ya ki way ni syukur ya la deru. Ni ban ben ya ki way. Balay bami kum kini ki jingkeli. Day namar baki barius pa, baki badan hakabor. Kem syapting ya ublay. Let's say, yo day manga, day mangi, kibala penmong ya kiway, penketang ya kejeng im kiway. Day namar kata mi kum kene kejeng keli. Balay ba mi kum kene kejeng keli, hakatukhat baningkong. Namar ba ubaduk, ubarangli, usyak ban ben, hakibaman. Uni unong thok jong kene ka Salm. Uthok sepang ke ba ulayo i daladehi uthok sepang ke ba le se mu hi shimet ulayo mat kita ki jing namar kini kilawan ban ben kini kilawan ban syukur udai mu we na pedang jong kita ki beduk ki barangli le se umdan sim umdan bor, umdan sarkar, umdan seng bhalang, umdan balang, umdan kur, umdan jat, umdan paralak, banyarap ya une orang li. Wat ubleiru hakum kata kapor, i kemba ujengai, i kemba ulari, nagi jinjar jongu. Ngimla ban len ba namar kajing baman jong ki katu kat ne kiwan ki jing jinjar ka jing im jungi ngimla ban len ru ba namar kajing long runar jungi ki pot jungi ngila penmong ya ki wai pat ngila penmong ya la deru kaperthai kalong kabala hap hakapop nadu kapor jong Adam bat ka im bat namar kata kijuan ru kijing jenjar haka jing im jungi kiba nyemla ban syam balai kiwan ni dai tang kita ki baduk ni dai kita ki balang kiba rangli ngim tepi Henry kini kilawan kilaban kilapan ketang ka jing jungi namar kini baro pat nalor kata namar ngi kidon ki para Kristan ki ba im hagi jakaba bala pensitom iki nalor ba ka perthai kalong lupa kumta kumne
Tenamar bala bud yu Jisu kidon ki jaka baik ki para Kristen la penjenjar cucu iki la pencitom iki. Tenamar kini ki iki baro la wan ki jing la jur kajing thang ha kajing jong ki priyo. Pat namar kata ngis ngau kumba ublay ujngai ngis ngau kumba ublay ula re ula eno yangi ila long kun swet. Kedekat bakat haduk kat pra. Hang tu ngi ya kajing shania jong une unong keli jeng keli. Ngi ya kajing shania jong une u nong tho jong kasam. Hapreng jong kini kajing ba ula mat. Hapreng jong kini kajing syakban ben kajing long rangli kajing long duk kajing bam tip kajing syakban bor. Hapreng kini kajing jenjar jong ubaro uni unong tho jong kani kasam upai sya utrai usyania usyania utrai. Hapreng kini kijing ba ula yo mat uni unong tho jong kani kasam ka pasipho usyania ba utrai un sabishar hok. Hapreng jong kini kijing thang jong kajing jong uni unong tho ula IT ala de ha utrai. Hapreng jong kini kijing unget scam ulong confident unget scam ha utrai unget scam ba utrai uyo snow ya kijing ang jong ya kijing yam jong ya kijing ang ya kijing yam jong ki baduk jong ki barangli ngitip baka ketien jong bulai bat ka history hi jong kane ka perthai ka yathu hangi ba ublay uju sneng uju sempat bat uju bishar yaki baman what ki khon Israel ru ki briu jong ublay habaki runar habaki le baman ublay usneng ublay sempat bat ublay bishar hok yaki let's say ngidai ki wei na kita ki ba baman dan kami ngi bangin kela ka bamut dan kami ngi bangin penbet ya ka jing jong ngi baru play ni teb ba ka tien jong play ka yathu ngi bakan sawan ka wei ka sngi ba ublay ula jet khnang ya kata ka sngi ba un bishar hok ya baro uni unong tho sam jong ka sam ka bashi phau uklam yathu hangi baja yu hadin kane ka jing duai jong ngimtip bala ja yu hadin bala yam kumni hadin ba ula kaang kumni hadin ba ula yathu lut ha utrai ula ut lut ha utrai hadin ba ula pen ka jing shania jong ha utrai ngimtip bala ja yu hadin lese ula yo man ya kajing pelat lese uklam yo man ya kajing pelat handai ka wei ka batikna kalong ba ka dan kata ka sngi ka ba ublay un sa pendap hok ya kajing bishar jung un sa bishar ya baro itip tikna ba kata ka sngi kajing bishar jung ublay kan sawan teke ba kani ka sam ka bashipho ka hikai bat ka pin kan mau ingi haba ki jing ki bajur ki wan ha ka jing jungi ngem la khlam dak thang ka jing jungi ngem la khlam dak thang ka do no jungi bat ngem la khlam dak keli bat ka ang ha ublay bat ya thu ha bat keli ya bat lay ka sam ka bashpau ka pen kan mau hangi ka ong hangi
tip badai ka pop ka daw kadai ka pop ka bawan ra ya kini ki jing ya kini ki jing jenjar but ka balai ka dai ka sam ka bashpau ka hikai ngi ba pedeng kini ki jing hapedeng jong kini ki jing kli ki ba mi hapedeng jong kini ki jing yam ki jing ot ki jing kaang jong i tungin yai shania ha utrai nam ta ka buram jong le amen